Cium nomor lai spa lai pundri. Syaduan terangin kiring kabadu. Syaduan terangin kiring kabadu. Kajiknya makuraru lenggaru terang iayu. Syaduan terangin kiring kabadu. Iyadun lang mentareng kabadu. Iyadun lang mentareng kabadu. Lembadu kibra Kristan larogia lumlang. Iyadun lang mentareng kabadu. Hakakateng pa badukon badabensem bakod. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selok jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro rengkat bad piru. Kohan men ko para ha kanet katayo kebatmai kebamanta ngi angu yo blay na kebanta baro kajing kurku kajing e kebaul ahingi ha kanet katayo kebaladap. Berkumjuru ngenang IT ke nyelade hu baun sumar un sukher yengi baun ri un da yengi un pendap un penbiang un pejur kmi bad un yalam bad un ai bor yengi banginang la susu ban eji u ha kurkom ke bakerpang. Kohan men ko para haman ke step haman ke klemat kapor ke bangi yang khmat keduan kedupat ke jumblay ngi haban penken mau yelade bangi long ki bro ki batulot bangilong kinong pop. Namar kajing ngeuret kajungi ban priang yalade bangilong kinong pop. Utrai umap igi pop jungi badu sat khut ya kajing duna junga bad jung pi. Bad klempep ken ngilong sisa kita ki breu ki babidor ban priang yu ha kajing em jungi. Namar kajing priang jungi yu ha kajing em. Kanang wan ra su kajing kurku ha kajing em kajunga kajung pi. Den mata kadau to ken ha kane klemat ngin pai sautrai da kajing ngeuret bad kajing kloy jungi ban kela kebemut. Ngapla hau blay badan bor baro pada pi kohan men ko para bang lale pop sibun da kajing perkat da kitin da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakra we junga namar kata ngakarpa dia kamaria bekut kabayai sa katay soti iya ke angel berkirikut badia pi kohan men ko para banduai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching em bom jukut amen. Taiken rat ko blaze na yangi Taiken rat ko blaze na yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Taiken rat ko blaze na yangi Taiken rat ko blaze na yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi dongin ya duai ngiduai na kebanta
dispending tersa ibadah na pedeng gejing pang gejing sitom ai botrai un ai ya gejing koi gejing kia kabapura hakamet bat kaman sem kumjurung yuduai na gebenta gejing temu baper jungi iwei pa iwei na gebenta gejing don kam jungi berkerpang bamangi nang la susu ban I yoblei hakerkom kabakerpang ko blei me ubapan pau ya gejing shai jong gejing shisha jong me ha gitu kibayaj wir knang bakin sembiang ya gelenti to ai babaro ya kibalanyeu kum ki kristan damar kejingej kiba kipla kinla ban kentaj ya kat kaba persha ya kata kekerteng bad bakin bot ya kat kaba ya dei badka dau trai jung Yesus Kristus kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha gejing ilong kawei jong amen sem bakut ublei junam la junam amen. Kajung play na kitab Exodus. Hagito kisngi lami us mathamai hari Egypt. Bomsham ito yaw Joseph. Bat ulaong halaki brew. Hakmi gipad Israel kilabuntan. Bat kilakam kordor banyangi. Alengin yale husiar bat ki. Yo kinang roy. Bat ladaja katama hangi. Kinya bat kinang shun jungi. Padale prasya yangi bat kinpet krat nang kari. Kumta kilabo hari kinja. Halo jengki ban pensati. Ya kiri jengkit bukia. Bat kilatei nagabanta uparo. Ya kinong ba bu mar. Kipitan bat karam amses. Henry kadba nang ban benyeki. Kata kinong roy betkin sa priang keleng. Kinong Egypt kilating her. Ya kikun Israel. Kumta kilapin bor. Ya kipaj Israel bantray duki dukait. Bat kilapin kordet. Ya kajing Jengki da kajing tray kalasi. Ha kasorki bat umaw it. Bat habaro kicha jing tray lengka. Habaro kicing tray jengki kilapin bor. Ya ki bantray duki dukait. Baru paro ulah hukum. Ya ki jong ubaro. Yaman ukun senrang baka ki Hebrew. Pinpet ha kawa nil. Henry pinsha ban man ki kun kentay kan kaktin jong utray. Sam sispa at pesau nomor praspa lai punyo. Praspa lai punyo. Lemda utrai uyeng bati
dono jongi ko try ban pedang ya kiktinu kon jongi haleluya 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 Utrai don rain card bad pi ka jing pule na ka gospel ba khoi kat kum u Matthews ka brom hame ko try ha ka ta ka por u Jisu long ha ki apostol jung u watharai bangalawan ban wan lam ya ka jing suk ha ka prathai ngam shem lawan ban wan lam ya ka jing suk hanrei ka wait lam ngalawan ban pen yeshut yau kon shenrang persha ya ukpa bad yau kon kentei persha ya kekemi bad ya ke persa kurim persha ya la ke kiau kurim bad kinong shun jung u ubreu kin long kito ki bahaying hasem jong u hi uta ba kham e ya la ukpa ne kekemi ban yanga umlong ba bidor yanga bad uta ba kham e ya la khun ne ke khun ban yanga umlong ba bidor yanga baduta ubomba yala gading pna bad bombut yanga umlong ubabidor yanga jar ubatengkai yala gajing em undu no yaka jar bapha yala gajing em nak banta junga untengkai yaka uta ubapdiang yepi updiang yanga bad uta ubapdiang yanga updiang yauta ubapha yanga uta ubapdiang ya unong ya thulupa namar ba ulong unong ya thulupa unyo ya kabai nong jung u nong ya thulupa baduta bapdiang ya uruhok namar ba ulong uruhok unyo ya kabai nong jong uruhok bajar ubai watang syukuri ka kriat hawai na kine ki barit namar ulong usenran shisha ngaong hapi omdu no ya kabai nong Endau Jisu ladap seneng ya kikar arngut kisenran jung u kila leid no nagata gajaka ban hikai bat ban yalap ha kishnong jongki ka gospel jong utrai ka jingra yeme Chris watharai bangalawan ban lam ya ke jingsuk ha ke prathai ngam shem lawan lam ya ke jingsuk hanrei ka wai lam kine ki de kiktin ki bang yos ngeu na ke gospel ke bamanta ke sngi ka ba Jisu ukren haba ngi pusan haba ngi perkat sepang jong Jisu ban bon sin ngala yos ngeu ba Jisu wan ra ke jingsuk ha ka prathai u Jisu bawan ra ya kata ke jingkot ke jingkia u Jisu bawan ra ya ke jingilong ka wei ha ke jing em jungi kata ka ba ngi pediang kata ka ba ngi sngutu bat kata ka ba ngi amat ha ke jing em jungi han rai manta ka sngi pat ngi yosngeu ya kine ke kentin yo lese don na pedeng jungi ngi sngutu bakla ya kane ke jing ong jung u Jisu ko hanmen ko para habangi pe ha kajing im junga ba jung pi kajing im ka bangi im menta khamta me ha kane ka juk jungi mo kane ka juk jungi ka ba menta ngi yo i ladangi phai sa kadiang ladangi phai sa kamon ladangi ai sa khmat jungi ladangi phai sa din jungi ngi yo mat kajing bom suk ngi yo mat kita ki jing e ki jing jinjar ngi yo mat kita ki jing huri ki jing hura ha ka jing im ba marwei jungi lane hapo ka ying ka sam jungi bat kum juru ha ka im lang ka salang ngi khmelenti ya kata ka jing suk ngi khmelenti ya kata ka jing jai jai jong ka jing im ngi khmelenti bat ngi kwa banyo ya kata ka bapan aram ya ka jing im jungi hanrei haba ngi im ya ka jing im jungi kadang me kisngi ngidang yomat ya kita ki jing e ki jing jinjar ngidang yomat ya kata ka jing bom suk jong ka jing im bamarwei jong ka ying ka sem bat kum juru ka im lang ka salang kanai kadai ka juk bat kanai ka sngi ka bangi im menta hanrei ko hanmen ko para
lada ngikwa shisha banyo ya kata ke jingsuk ha ke jing em jungi lada ngikwa shisha banyo ya kata ke jing jai jai ha ke jing em jungi ngidei ban em ya ke jing em jong u Jisu ngidei ban em ya ke jing em jungi kat kum ke jing hikai jong u Jisu kabamot ngimdei ban kan tayu haba pinget yu Jisu haba pi em ya ke jing em jong u Jisu kam tame haba yala de marwei pi em tek patek kat kum ke jing hikai ke bau Jisu ul ai hakabalang ke jungi klempep don shibune ki jing jinjar ki ba pinsai kendu ha ke jing em ka klip mat ke ba mapi pisdang ban mi shakmat ban kren shapang ka kerteng jung Jisu ka klimat ka ba mapi pisdang ban kentai no ya ke jing em jong kana ka perthei ya ke jing subha jong kana ka perthei bon ki breu kin sawan akmat jung pi ban kentai je pi ban penrem ye pi ban long mau jin thut na ka ban ta jung pi Henry ko hanmen ko para lada mangi ngiyai ne ha kana ka jing em ban em ya ka jing em jong Jisu ban em ya ka ta ka jing em ka ba mangi ngilakular ban em ya ka jing hikai ka baula ai hanga pada pi kine ke jing kine ke jing jinjar lane ka ne ka wajlam ka bau Jisu ong manta kasni kanom la ban pentot ya kata ke jing suk ka bau Jisu uwan ra ha ka jing em jung pi kane ka de ka bau Jisu kwa yanga bade pi ban sngutu ha ka ne ka sngi Jisu uwan ban ra ya ka jing suk ha ka jing em jung ha ba jung pi Henry kan mau kine ki jing ke jing jinjar kine ki jing sku bahajung kine ki pratai ki long kita ki mau jin thot yang i ban yo mat ya ki jing suk ki jing u Henry ko hanmen ko para menta kasni token ngin yai ne ken ban long kita ki senran basisha jung u Jisu ngin long sisha kita ki breu ki balai rai kut nado basdang hado bakut ban em ya ka jing em jung u Jisu kabar pan yos ngeu ko bau Jisu ong utau ba khamit ya lokpa ne la ka kmi umlong uba bidor yanga bat kum juro kito ki breu ki ba ek palat ya la ki jong ki khun ya ki parlok jong ki ya ki paramar jan jong ki kimlong ki ba bidor ki jonga la ne ki ba ek ki jonga la ne ki ba thon ki jonga la ne ki breu ki jonga la ne kimlong kita ki breu ki ba bidor nag banta ki jingkur khu jong u Jisu den mata karau menta kasni sakawai pat ka jingkeli ka bamanga mapi ngi haban keli ka dai kan kane hadu kan no ken ngi e yau Jisu hadu kan no ken ngi e yau blai ubala thau yang abadi pi hadu kan no ken ngi e yau ne ublai ubal ai ngi kat kane ka jinglong ka jing em ka jing man ka jung nga ka jung pi ngi yau blai neng e ya ka prathei ngi yau blai ne ngi je kana ka jing sku ba jong ka jing em jongi ngi jo blai ne ngi ya ka spa ka po la ne ka jing don ka jing em jongi ngi ha ban jit man ta ka sngi la da ngi jit ya ka prathei ngin du no ya ka jing e ka jing kur khu jong blai la da ngi ya la de ngi klet no ban jo blai ngin du no ya ka ta ka jing suk ngin du no ya ka ta ka jing kur khu ka jong blai ngin du no ya ka ta ka jing long ka wei hapo ka ing ka sam Dari mata kadau Jisu khot yang abade pi ko hanmen ko para menta kasngi banjit hato ngi ijo blai ne ngi ija ka prathei hato ngi ija ka spa ka pheu ka jungi ne ngi ijo blai hato ngi ija ka jing snu bha ka bangi la yo mat ne ka bangi dan menta ne ngi nang ya ijo blai kadai kasngi kadai ka por na ka banta junga ba jungpi ko hanmen ko para bangin raikut sachisin bangin ya ijo blai namar ka jing ye jung pi yo blai ka panlong ye pi ban yo ka buram hakmat ublai bat ka buram hakmat ka prathei lada pi yo ya ka prathei lada pi ya ka spa ka pheu ka jung pi lada pi palat ya ka jing don ka jing em ka jung pi yo ka buram na ka ka prathei henry kan mau pinom yo ka buram hakmat ublai bat hakmat ki khun ki jung u ko hanmen ko para kine gi atli gi jing kli ki bangi dei ban keli bat ki bangi dei ban le menta kasngi bat silentar ka jing em ka jungi ngin jit yo ble ken to khnang bangin yo e ka jing suk ka jungu khnang ban yo e ka jing e ka jungu bangin yo e ka jing kur khu jungu ngin kan tai no ngin bu no haden ngim ong bakane ka prathei kam dei ka junga
Kane ka prathai kana mon ra ka jing suk ha ka jing em junga kana mon ra ka jing yalong ka wei ha ka jing em junga kana mon ra ka ka jing kurku na ka banta jonga bat ki khon ki ti ki junga kata ka bangi de ban rai ha ka ne ka sngi de mata ka daw ko hermen ko para token ha ka ne ka mas ba khoj ngidu wai bat nginang IT yala de how try ai bao try ublei jungi ujisu jungi ulong ka thong jong ka jing em baman ka sngi jungi and you rock yo Jesus Christ. Jinom lai jinom. Amen. Ngin yeng bạn ngin play la ka jong ka jingej nga ngej hau blay ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kandau bad hau Jesus Christ kun bamaroi jungu utrai jungi ya bolapon no man sem bakhoj ya balakha na kamaria thesati balasha la ben hapo pentius pilatus la sanar pna yu la yap la teb yu la yar sig bayab ha kasngi ka balai la mi pat ka bayab ula kiu shabneng usong sakamanu blay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ka beimet ka bayab nanged how man sim bakhoj ha ka balang ka thalek bakhoj ha ka jing salok rekhoj ha ka jing ma begi pop ha ka jing ni pat ka do pad ha ka jing em bom jukut amen Lai spa prapusa. Toduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ba priang honak madu bleu pa badan bor baro To try yang bring knya kti jungpi na ka banta ka jingro bat berom bat kerteng ka jungu ka jing mentau yangi bat balang ba khu jung baro ka wei to pe ya ka jing terwa ka balang ka baduai ko try bat to ai ba en pdiang yaki na ka banta ka jing pen roi ya ka jing pen khoj jong ka jing ngai dau Chris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi to kentiu yala ki donut to nginangi utrai u blai jungi da shisha ka long ka basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi Haman la kapor bad ka jaka ban aingu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bad bom jukun lengba utrai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha ye u la pan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha shi tom jung u la pan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap u la pli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bada ka bau kiu shame ko pa ula pliwang kaki kerdop ke beneng. Bad namar kata ringkat bad ke kenhun jong ki angel berkirukut. Ngirwai ke jengwai roya me ban ngipan bena klem sange. Kudu
baku putra yu blai kipat leng pertai sawana kaburam trong me Hosanna Hosanna torwa yu blai shadro Hosanna yu blai chuna Kakateng utrai Neng pertai sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna Torwa yu blai shadro Hosanna yu blai chuna Dasisha melong bukot kotrai katamay jong gajing kuj baro. Namar kata ngi kerpat yame to pen kuj pen kentang ya kine gajing truwa jongi. Da kabapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladino yu badala kaman snobha ulap diang ya gajing sha sutom. Ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kam endalalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yeme ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibara namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta gajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej kata simbangi bam yu neruku Namar kata ngi bapan menta ya gajing yap bar gajing mi pat jung u ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bat yakukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame da gabas ngeuret ngi karpat yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long kiba lapanitali kawai daw men simba khoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang setelah keperthei bato penjana ya ka ha gajing et rengkat bat ulio ukpa ba ko jungi ubul bat marwen u bishop jungi bat baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot hia da ka bakermen ya gajing me pat bat ya baro ki balaklat no a gajing isne jong me to pediang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpa dia me baringkat bat kamaria thai soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki blapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing em bom jukut bat pengen ira bat pendon borom ya me daw kun jong me uji sukris dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor
ha ke jingi long ka we jong men sim ba khut ba ro ka boram bat ke jingi ro chinom la chinom amen kumblah kum yang ngi daw nong pan em bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi no banong kok pa chungi wa habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khendeu kumba habneng kai ngi mancha ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerangkang jungi kumbang rogi ma pi ke balas neu yangi padwat yalam yangi sha Henry de penlaj yangi ka basneu to penlaj yangi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spun jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi deng ap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing won pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Normal ke jume kalong kaima ke jume kapor kapram chunam la jinam. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ke jingai jong ka balang jong me bat ha ke jingsbun jong me to aya ka ya ke jingsuk bat ke jing yatali ka we kat kum ka mon jong me mame ubim babasan shar chinam la jinam amen ka jingsuk utrai kan barabor rengkat bat pi Rengkabat kir. Rong ini terua ya kedak ke jingsuk iwe ha iwe pat ke jingsuk bat pi jingsuk bat pi jingsuk bat pi Rukun lang roduble, begin Hakmi kulang brod jong ublay hakmi ubakid no yaki pop jong pertei sukito yaki balakot shaka jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hak baman rung po kayeng ke junga han rai ong tang daktin kamen sem junga kan sakhia hi kamat kasnam krus kan ribet kan yalamingi shaka jeng em kum cukut amen Kamer bersama Kristus. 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 Kamer bersama
Jajar hagadanot jungi ngi ai ga jing sngungu yo jisu namar ka jing e ga jing kurku ka barat ba bat ka bajileu ka bala ai hangi ngi ro bangi penon brom yo jisu ni ben pau ga jing e ga jing u namar hagane ka sngi sachisin lawan bandrong hagadanot ka jungi hakaman sem ka jungi ha ka jing long breu ka jungi lang ba ka met pat ka snam ka jung u ha ka ne ka jing yalong ka wei jungi paru jisu ko han men ko para token ngin it yala de hu ai ba mo u un em hangi ban ngiru ngin em hu khnang bangin la ban sei ki so ki babha ki sei ki so ki bakarhai ki bawan ra jingai e jingkurku ha ka jing em ba marwei jungi bat ha ki baying hasem bat
kilok kijor gijongi. Nginang buak mat jong trai, na kebenta kito kibero kibapang kibasitam. Na kebenta kito kibreu kibadan kam, kajing kta kajing pan kela kebamut, ne ban ya kito kajing long barem, kajing long basneu, na kajing satem rau hakapop kasang, lane kajing di kibapan buaj, kibapan saja ya kajing jongki. Ginang buak kemadu turai na kebenta kajing kelak kebamut jong kinang pop bat kum jiru kajing suk ha kajing bamarway jungi kajing suk hapo kaying kasem kajungi bat kum jiru kajing suk ha setelah kepertei. Kohan men kompara kum ki kristan kum ki khun ki jong blay ngilong ki khun jong kajing kermen te kum tato kain dakaway kasur jong kajing ngej bat kajing shani ha turai kum kadak kajing kermen kajungi ni duai ya kene kajing duai jubili jong usnam arjar arpusan kok pau bahabneng to ai bagajing ngej kabamel ai hangi hau kun jong me Jesus Christ uhan men jungi pakatli ding jong kajing sebon kan kelang hagdano jungi daumen sembakot kan kersubyang hangi ya kajing kermen bala kerku na kabenta kajing wan kahima jong me na kajing jume kan penkeladu ringi syakinong lor lengka bomju song taj padan bet ke sembai jong ke gospel to ai bagito ke sembai ken penkeladur na syapo ke jaj benriu pada ke pertai mariang barok away ha ke jing kmelenti batikna ye ke benang batemai pada ke pertai batemai habayanda ki bo jong kebrom jong me kan tan shan jinam to ai bagajing jong ke jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ke jingkerman ya ke jingang nut bat ke tia jing kan shaw happening ai bagata ke ju ke jing kan pensapriang ke jingkman bagajing suk jong nong suspa jungi setelah ke pertai same ko blai jungi balakurku junam kalong ko boram bagajing ya ro junam kok pa jungi bahabneng kalong ke bekoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme akndeu ke bahabneng to ayingi menta ke jungbam jungi ke bahala kesngi batama bingi kerangkang jungi kumbang ro ma bi ke belas new yangi wadia lam ingi sa ke jing pensoi hanrei de penlaj yangi na ke basneu amen kublai ko maria kabadab da ke jungai utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedeng kemtei bala kerku yo so po jong pa jisu ko maria ba ko yo kmi jong blai to duai na banta jing kidong pop menta bar ko por ke siap ke jingi amen kaburam hau pa ba do kon baraman sem ba ko kumba ka long ba maning kong kum ju menta bar barabo jinom la jinom amen to ngini aduai haba ngi layabam yasip ya kejin ai jong me ngi karpat ko try bada kejing pen mentai kejing maya uso jong kejing pen em unang roy hangi dau kres utrai jongi utrai don rain card but pi ublei badan borbaro un kurku ya pi ukpa badukun pada mensem bakoi amen tolisuk ij basikri utrai da kejing ij jong pi mar kaliang Yesu ya blai san spa sapu kentai kasih batemai bat berkah kilat batemai bat gelap syakat jingim batemai umril
try Jesus Christ.